Pagi ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan li janai kimat bekongsan jong ke khubor. Aji ro Menteri Rang Badu Narendra Modi halor ke jing yang teli ke wei jong barok ki jelakari banilek persya ke kelam COVID-19. Ka sarkar MDA ke Shimkhia Kerpang bat yelek minat ban kentiu ye ke jing nang jing start Meghalaya ong Menteri Rang Ba Conrad Sangma. Sedang ketenat mining bat geology ban penkre group company ikam nak benta ban syakti doyong no nadu lesem snem ha Meghalaya. Bat haka cricket job ke Meghalaya dah kendai wicket persya eka Sikkim ha ke Lempung Men's Under 25 State A Trophy Sanpo Over Plate Group ha Guwahati. Haswa bagi pai syaki kubor ki babnya kini kilong ki jing pen benar. Kari India kala tahu history haba kala laban ye palat shispa klur teli ki dawai tika COVID-19 hakari. Ko All India Radio ka aiburam ye baro ki doktor ki nurse bat ki ki nong tre ki ba khmat hakani ke benta bat ru ye baro ki bala depshim ya kani ketika ka bala penla ekari ben kenjo show ni mau mer. Wala kari kala laban kenjo show ni mau jam jong jing ai tika COVID. Ka All India Radio ka maham ya baro kinong sngap ba katma persya yo COVID kampat kut kumta ka kuntui pi baro ba penlet artika no klo yela di bat yarap lem ki weiru bakin yo ekani ketika hakani ka ayom lekmen so bahaban bud ikini ki light liki kendon basuk ban le kata deng mas pikir ban le kho ya ka khmat ba dikiti bat kiar paji ne ki para breda armita nak bentang ki jingtip bagi jinglam henti ha ke day bat COVID-19 phone how national helpline number not iwe ar lai khandai new pra not sound real lani u iwe not new sun u helpline number jog Meghalaya u day iwe not pra bat u iwe not new not kani kalong sakawi ki jingpen bana ha ke ji kop kentip azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR News Shillong kani kalong kajung kili meta kata yau. Ka ke kerteng jong ka perton sipai ni ka regiment jong ka Azad Hind Force. Ka baki dukot jong ka baro kidai tangki kentai. Ngan ong biang ke tu kajung kili. Ka ke kerteng jong ka perton sipai ni ka regiment jong ka Azad Hind Force. Ka baki dukot jong ka baro kidai tangki kentai. Pai ki jubab jong pi rengkat ba ka kerteng bat jakasa ba pura jong pi lengba ka ni ka email address. ddornushillong@gmail.com lani pila aruban pa da ka SMS ni WhatsApp siya ni mobile number khandai lai hundriu sam khandai iwe nyo khandai ya ka kerteng inong job on sa penbenaha ka bentang banwan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News ka jingkili macam tiyo kalong manu balaya lam ya ka jingyaki salt satyagraha lembat u Gandhi bat kejubab kabadai kalong kasaru Jini Naidu ngilayo apdiang ya bun tri ki jubab na kinong sangap ki jongi bat inong job ya kini jengkeli ilong I Ranis im na Golf Links Shillong East Khasi Hills District mentang ini pai syaki kubor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi haba ajeng kiran ha kajelang ka prapuar jong ka All India Presiding Officers Conference Hashimla nin kesngi ulong ba kaje yang teli jong baro ki jela kari ha kajele persya ya ka klam COVID-19 kalalong ka bade ban ajero Modi ulapan pawi ki jengkimen haba kari kalala ban kenjo shispa shipo klur teli ketika COVID ki bela dep ashi patba bat ulong ba laban kedo ba ka jingile jong kari persya ka klam coronavirus kalong ka nuksa ka kraw jong ka sab ka prayas Menteri Rang Badu laban juru halor kamat ba kirukom tenrai ha ka jinglong ba ka jingya jong ki dorba thau anya kari ki de ben long kat ba kum kalariti jong kari India Menteri Rang Ba ka Meghalaya u Conrad ke Sangma ha ka sibalang ulong ba ka sarkar kanwa ikilat klenti na ka bentaban kentiu bat ajing kershan ya ka Mendi Pathar College ha North Garo Hills haba ajing kran ha ka program rakhi ya ka Jubilee Ksiar Menteri Rang Ba ulong ba ka sarkar MDA ka ile minat ban pai khmat gapang na ka bentaban kentiu wi jing nang jing start ka jela da ka ba ulapan kenmaru ya ka ka ba ulak kran haswa ka election house nam araja khat pra
Kabau loong ba ukular ki pat ba kejela ba lada ki ailat ye u ban job ka kenuan jong u kan 3 minit na ka benta ban sim khia kerpang ye ka thok ka puli susu loong ru ba kumba ula kular hadin ba ka kenuan jong u kala yo ban sim ti ka bor sensar kala sandur ye ka state education policy bat kala 3 minta ban pendap ye ka kular ba kala klei so pat ba ha ka liang ka puli puthi kani ka kubor ka wan sapi na ka All India Radio Shillong. Kum ka jing pratlanti na ka benta ban sedang biang ye ka jing ti do yong ha Meghalaya ka tanat mining bat geology kala sedang ye ka kam sandur ye kurukam trikam ha kani ka benta bat ka sarkar jela kala ban penino ye ka jing IYT do yong nadu usnem uban wan. Ka khubor na ka sarkar ka pentikna ba ka tanat mining bat geology kan aibor bat sya'no ban IYT pardo yong lesem snem hadin bala pendap purai ki kendon pentri kam ha ka kam ka bede bat ka jingti do yong bat la ban penkenma ba ka sarkar pedeng kala sya ye ka jela Meghalaya lengba ka Directorate of Mineral Resources bahkan jurip bat sandur ya kerukam tipar bat hadin kata ke sarkar kala pelat benta ya ke kendon SOP ki badan kam nak benta ban yo jingbit ban yo ya ke prospecting license bat ya ke jing yo IY ya ke jingti yo do yong ya ke project bala ai kerteng eliminating night schools and energy for farms of Jaintia Hills la pli bat kawe lama ban pen sedang ye ke jing trekam da u deputy commissioner ke Jaintia Hills district ba Garrett LNS Dykes kani ke project ke bede ba ke jing peniu jing syai ki school meet bat ban peniu boarding electric haki farm ha Jaintia Hills la pen trekam da ke jing trelang ka Bosco Integrated Davis Society kata ka bits bat ka nabat hapo ke jing beteng ka jong ka Napcons Delhi ki jing trikam bala pensdang da jeng kawe lama ki kenthop ya ka Kali Maruti Super Carry ka Honda generator ban penmi boarding electric bat ki solar lamp ki belong ki lentan ban penmi jing sha leng ba ka bon ka sngi bat kini kin ai jing shakri ya ki lai phu tli ki school mate ki badan ha ki snong ki thau ki ba khleng ka east bat West Jaintia Hills district da ka jing thu ban penyo ya ka puli puthi ka ba Khamba ha ka bede ba ka jing nang jing start ha ka liang ka computer ka Regional Institute of Advanced Studies nim ka sngi kala pli ya ka shnat IG kai jong ka hanong po u president ka seng BJP jong ka jila Meghalaya ba Ernest Maury ula pli pada ya ka ne ka shnat bat haba ajing kren mo kongsan u ba Maury ula ajing ero ya ka jing shim kya jo director ka Regional Institute of Advanced Studies ban yo pli shnat hanong po kanang banyarap kanti ya ka puli puthi bat ban penyo e ka jing nang jing tip ka bakhamba ha ka liang ka computer na ka benta ki khna jo ka than uba Maury ula ong ba ka riboh district kamlong ka basa dien ha ka bede ba ka roi ka man bat kani ka institute ka nirap susu sikat de ki samla jo ka jela haba paisha ka khubore le kai cricket ka Meghalaya ka penli me ka Sikkim da khandai wicket ha ka jing sedang jong ka Lempung under 25 state A trophy Sanpo over plate group ha pedeng kishin rang kabala long ha Guwahati nin ka sngi ka Meghalaya ka job e ka toss bat ka jet ban field kabala penpau ba ka long ka jing jet ka badai kabala shin da captain u Abhishek Gupta u agres cham sangma ula kwang ball baro ka baha ka chong u kabalong shipho over ha ka ba ula yo penhap live wicket bat ula ai tang khat riu ran ni kinong tiet ka Meghalaya ha ka pali tiet ka jong ka kala du tang shi wicket bat kala yo prap kundai ran tang ha ki khat san point r over ka Sikkim kala yo prap riu ran ha ki lai pusan point r over bat hap lut ki wicket ka Meghalaya ka ne kendu persya ya ka Nagaland ha ka arpo terik menta ubnai ha Meghalaya nin ka sngi kila dan life nyungut ki bri ki bela yo thmaya ka jing pang COVID-19 bat menta baro ki bedan na pedeng ka jing sumar na ka ni ka jing pang ha ka jela ki dan ar span ripun ringut life usangut ki nong pang COVID ha Meghalaya kila kot nin ka sngi ka bela kenti ki jing kenju ki bakot syaka prapu ar hajar lai spa prapun ringut ka jing ken ki baklat na ka ni ka jing pang baro kadang ne hi 1000 saus span ripusan ngut
haba simla dan baklat nin kasngi na kani jingpang katu ni ko khubor klakut kablawan shipina ka All India Radio Shillong